Ini roh badan pintan buram malaka por. Kaburam hau pa hau kod badamen stream bakoy. Ini roh badan pintan buram malaka por. Kaburam hau pa hau kod badamen stream bakoy. Ini roh badan pindan buram malaka por. Kaburam hau pa hau kun badamen sim bakoy. Kodrai Jesu. May ubalawan long do long snam ban shong sa bani. Ni mane yami. Ya roh yami. Ni pendon buram yama. Melakloy ban jingoy yani. Melakloy ban shong rengka barni kikur ke batala. Yes nomo yame nagabinda ka nega jingay lahat. Ban puso kaneka ayam kabagandang lemba kaneka ayam kabakoy. Ko Jesu What happened born jai teaching kamda में या COVID-19 kabapelang ini baru banjingai na ibe pa yes nomu yame namar melawan poisha ni man ka por ban mela taula diemi ban wad yame ban shem yame ban pende ma ye jingim ka jami ban karko katrang lamba ka Bangin long kikon ke bakam janai kam koi ke bakam lai loi nabar ke jing tut ke jing ve ke jing sniu ke pop ki sanchoni ko Jesu mela pasiao hangi nadu kasngi banin kong hadu kane ke kelek ma da bon ke baro lemba ki nongkaran ki bape menanggur ko sushu yani ha ka bangi shimenda shurhem ya kane ke jing duwai novena Christmas kasni kabapna kabangila janye ya kasni buram joge jingha joge pelang ini baro kibakui kibabik dong banyo iyame banyo mat yame hage jingem shimek jongi hage igasem jongi hapadengi kon gikti jongi hapadengi himen ke para jongi hapadeng kikimi ke pa hapadeng baro ke para lok para jong karku yani pensula yani lemba kanega jindu wide shoni Gilshin kanamba juvai kanambar kabanyo
kasla arspa sokoa. Kasla arspa sokoa. Kanubina Christmas. Kublay tuan banerap yana. Pagkatong pagkaderap na, Kaburumok pa brukun mamisimbukut. umalang kurugong injunta warwaj ng lajnang amin. Yusinkan ratu bansawa, aringin yamane. Yusinkan ratu bansawa.
jongi ukurang berbaklan thodak. Urong nakabenta jongi balapan kung Melchizedek. Uling do syabang jukut bajunom na junom ulong usim jang kahok. Kapateng jang u kamdan jingkut. Pechisongo yubilay. Utrai undon rengka betpim. Kajing pulay na kakos palwakwit kat kumumatius. Laka iaw Jesu hagas nong Bethlehem hari Judea. Menba lalong usiam uhere. Amslan hadin kato kat negistat kolor na rin mingi kilawan si Jerusalem. But kilaya kali
Hanno la ka ia ukulung ubalong im kijo. Ngila ia ukulur jangu hamini. But ngila wan ban mane yawu. Habayos no ia kata us im her ula pesa jingmut but kinong Jerusalem ro kunju. Ula kotlang ia giramba lindo but start ay but ula tokit naki hanno en ka ia ukris. Hagashnam Bethlehem ha Judea kila jubab. Unangya tolepa ula tokum ne mapa ko Bethlehem re Judea pamlong dalele bakabaritam hapadengi bakarao batri Juda naba napa unmi unang senshar uban yalam ya upay Israel jonga. Ka gospel jong utray ko himen ko para bait ha utray Jesus Christ. Ngirapoy siya kasni kabak pra jongga jingtuway novena. Bargidang iyay puson, iya ka jingkardor, jongga jingim rengkat badu Jisu. Bargidang iyay puson, kumno kiberyu kila penkere nagabenda ka Christmas. Niru nidang penkere nagabenda ka ngiborong Christmas. Danyomde. But nilayay la arpo lais ni menda. Lese ngilaban nom arpo saus ni namar ngilastam yaka jingduway kam kerpang nado ubanay November. Lese mo na pada yung jumpi. Kalamkin maho puson eye syapang kaneka ayam. Lese dandro na pada yung jungi. Kibampat le shisin rusya jinya seng sya imane sya mas bakui. Lese namar ka daw jong kane ka jinglong jong ka parte ka bamenda namar ka yaso pi baro don na preng jong pi pat yo le sya jinya seng sya mas bakui. Lese don na preng jongi warna da habang idon galad ngishu word daw ban syongkop haying banyashin menda ya kamas bakoi ne ka jingaseng ne ka jimpedian ya ka sacrament but menda kasni kadwa ngidang puson batshin menda ya ka ne ka jingduway novena Christmas ngidon kam ban puson kindeya hagano ka dur ngalapen kare nagabenda kas ngiborong Christmas ngalapule hapi iya ka gospel jongo Matius kabakran syapang lain mo kisim kibawan bod yawu kulu ondon mano balay yatukana yakine kilain mo kisim syapang ka jingka jongo Christ kiangel Kim Shimla Pau Haki. Kiangel kila Pau Tang Haki Nonga Pelambaro. Henry. Kila yo yakadak bapela. Ha une ukulo. Ukulo. Ulong ubakongsan haka jingra ke Christmas. Don gibala wa iyawu kulo na do sngi baning kong jong ka ayong aduban. Don gibala pendriam ya kiinga sen jompi dawu kulo.
Don ke balawa ia ukulor na to ka porlastan ia ka novena Christmas. Don ke balabu ia ukulor kam kinjang lese pelabu hau ding badon hajaning jampi. Lese pelabu hau tunum jong ke ing jampi kaba clear tam keba kam kinjang tam. Don ke rukam bapi pibu ia ka kelur haying jambi. Bale pibu ia ukulor ni baro ngis ngautu ukulor ulo kadak kashin jong ngu nang pening syapang ka jingka jong ukris ukulor bapala ukulor badanbor ukulor uba pernai ulong ka jimpen pana jong ka jingka jong ukris ko himmen ko para ukulor ulong kajing urlo jongka jingya tulupa ne yaka jingbatai haka jingdo bakui namar kale haka kitab jingke kaba arpo saw kathenyo ka kakayani syapang ukulor uban sami nawo Jacob uding senshar uban sami naka Israel ukolor uban sami na Jacob ukolor ulong kada kashin jomu nongpen ukolor uyang nagabenda ka jingshai ukolor uyang nagabenda yawu nongpenin balaka haka portain lada pipe shaka gospel jongo ianis kaba pra kadar ngipule kumne ngalong ka jingshai jonga perte jaruba bodianga unamyai dum unyo ya ka jingshai jonga chingin ngalang ka jingshai jonga perte manoba ong yakane uji sula ong ngalong ka jingshai ban nide ban lekumno yakane ka jingshai nide ban bod kito ke bam tre ban bod yakane ka jingshai kanjiya yu yaki katkum gaktino bala kilyai hagaji dum kito ke bam tre ban bod yaka jingshai katakana kilyai hakadum haka jingdum kito kiba bod yaka jingshai kin amyai haka jingshai haka jingdum nama ujesu ulong ka jingshai bad ngideban bod yawu ngideban long ki senran jangu ngideban yidiyawu ngideban wad yaka jingshai tinagataga daw ko himmen ko para habang ikren syapang ukulor habang yusno syapang uni ukulor ulong bakongsan nagabenta jongi ukulor ulong kadak ka shinjong ka jimpenim nagabenta jongi hagano kadur nilaban penim yalate hato pikwaban light lui hato pikwaban penim yalade na kano kajimma kapok kabadon hakajingim gajampi hato pilong kiba wad iya ukulor hato pilong kiba snawutu iya ukulor odon jingmot bashibon haba uble ulate yaka juttam badu Abraham haka kitab Genesis kabakat san ngipule uble ula yawu Abraham hakami shabbeneng but pet iyaki kulo pimla shubban ke yaki badu uble ula benra ngan penro yaki kun kiksiyo jumpi kat ki kulur beneng
kane kalong ka jingkular jongo bale. Ya ka jutang kaba ulate badu Abraham. Ba kikon kiksio jongo kinroy kat kikulor baneng. U Abraham ulang uburyo ubam mlin ban pe ya ka kindo ulang ubam mlin ban ken ban new ya ki siap ha kindo. Ulang ubam mlin ban new ya ki siap ha kindo. Henry, nadu ka por ulas tamban shashkor ya uble ka jinglong jongu kala-kala. Ka jingim jongu kala-kala. Ula namban pesya beneng. Ula namban kain, ula namban new ya ki kulur. Ula namban ped ya ki jingshai jongu beleng. Ula namban pedian ya ka jingshai ka batimai ha ka jingim ka jongu. Bona pedeng jongi nikai ban start ya ka perte. Ni start ban new ya ka jingdon jingen jongkane ka perte. Henry bona pedeng jongi ngilongi ba big ban pesya beneng. Ngim nang ban pesya beneng. Ngim nang ban new ya ki kulu. Ngim nang ban pet ya ka jingshai. Ngim nod ban pet ya ka jingshai bonsin. Bona pedeng jongi ngilong ki ba kam matla namar ngit ting ban pet ya ka jingshai. Bona pedeng jongi ngiting ban im bat ka jingshai. Jesu ang kunna ngalang ka jingshai jong ka parte. Jaruba bodya unam yai ha ka dum. Unyo jingim, unyo jingshai, unyo jingmut ka ba temai. U Abraham ulayo jingmut ka ba temai. U Abraham ulayo jingim ka ba temai. U Abraham ulang ngait ya ubale bad ula kongu ya ka jutang kaba ula te bad ubale. Menda utrai ubale unampenim joni u Jesus Christ u God u weri ngi barro bante ya ka jutang bad ubale lemba ka jingshai kaba wanna u klur ngi kabanang ban penya per ya bon jai ke jingshai jonga parte nakane ka jingshai kaba kerpang ya ki start ya ki restart na mingi kilas nabutu badu kilas no per kila penya per ya ka jingkar dor jongu klur ha ka jingin minda Dona ba Ibrahim ba penya per ya ka jingim jangki ba ka perte ba do bale. Kim nang shuban penya per ki on kano ka jinglong ru kalabyang be. Kano ka jingim ru kalabyang be. Bale ni don kamban duwai. Bale ni don kamban komu ya ka balang. Bale ni don kamban pidiyang ya ka sakrament. Bale ni deban pinriyu bale. Bale ni deban charging. Bale ni deban kongu ya ka hukum jangka balang. Bale ni don kamban kongu ya ka hukum jangka bale. Bale ni deban langki bariyu bale. Bale ni deban prapop kakha ha ka jingim jangi. Bale ni don kamban ya silok baki para bangi. Bale ni don kamban ye shirhem. Habang pe saudon ngiyoi tangki jingta lot suda. Habang pe saudon ngiyoi tangki beriu ba yai vir. Ngiyoi bon ki beriu ki bang pepang ya ka jingkar dor badu bale. Bale ngadon kamban wadia utrai. Bale nga deban kerla kabamut.
Haba baru ki beriu. Lajan long baru ki beriu. Ki impahu pahai. Haga jingkumen. Haga jingsna bajong ga porte. Bale ngamarwe. Ngadon kamban penyaper. Haba nga pe saudong. Ngayoi. Yaki paralog jonga. Ki benber niya lade. Ngapan. Hato ngadon kamban kiar na kane baro. Ngaru nganya delang baki. Lesen don bakili mano batikana don ubule. Mano batikana don ka beneng. Mano batikana don ka dujok. Bale ngiting katne. Bale ngit pendu ya ka enjoyment dujong gane ka parte. Don bun jai ki jingkeli. Kaba kiberiu, kikeli, hakene ka juk kaba menda, ban kiar na ujisu. Kim kuasa tia, ban ya ka jingim badu jisu. Kohimen kopara. Ujisu, ulong ka jingshai, ulong ukulur. Ukulur, uwan shangi, man ka por. Ladangi kentai ya ukulur naka jingim jongi nin poi shaka jingjar nin poi shaka jingdom nin poi shaka jingsosi ban light naka jingjar ban light naka jingsosi ban light naka jingma ngidon kam ukulur haka jingim jongi ujisu ulam uta ukulur une ulam ukulur Baru ini ulang gebor, ini ulang kedakashin kabayalam yangi shabaneng. Ladangi kaloi banyai rengkat baru dakaba pig ya ke nuksa jingim jangu, dakaba bod ya ke jingi kai ke jangu, kaba wanshangi lemba ke tino belai. Nginsa poi sha ujisu. Ladangi salia. Ladangi yotia. Ladangi penpernia yalade sha hakene ka rompong jangga parte ngin saya Henry nginom ya badu Chris Henry lada niyai renga badu Jisu daka jingshir hem ka jingi ngin ya Henry ngin ya badu Chris ka jingi ya badu Chris Kalong kaba kongsan haka jingim jang. Lada pikwa ban yap badu Chris. Lada pikwa ban im rengka badu Chris. Lada pikwa ban light naga jingdum peit yaw jisu ukulur yai haka jingshai jamu Chris. Peit bat shashkor yaka balang bakoi. Tur shaka sacrament. Pediam yaka sacrament. Plapop kaka. Pendema yaka mensiam jampi. Ulongka kulur. Ukulur ushang haka sacrament. Kajim plapop kakadaw yani shabaneng. Kumba ukulur la kadaw yaki start yaki restart shaka shingoy badanu Jisu. Ki sacrament ki kadaw yangi sha Jisu Christ sha beneng kabalang ka kadaw yangi sha beneng ka ktino bale ka kadaw yangi sha beneng yagi rikui ki kadaw yangi sha beneng ka Maria tesoti ka kro yangi sha beneng hato ni kaloy banwad yaki kolor badon saudom jongi hato ni kaloy ban pe yavu kolor haka jingim jongi ayu Jesu unam penshai shushu yaka jingim jongi ayu Jesu un penkadam yaka jingim mensiam jongi dakane ka jingshai lada don jingdom haka jingim ay unam vengno badunam pernai unang pen pernai yaka jingim jongi yaka ingasem jongi ya baro ka jingdon jingem jongi kamdame yaka jingim mensiam kanamba ngindup yai haka jingshai
om ha ka jing tu ko trai jisu melong uklur jeng melong ka jing shai jeng melong ka dak ka shin jeng ka jing karmen jeng ki pai di Israel ngirungi karmen hame ngirungi trang yame ban ngila kwa ban don rengka bat me shilen der ka jing pen te mayang pen kuyangi bat kudup yangi da ka jingi ka bakar pangka jeng enya ro utrai Jesus Christ Amen. Tersebut Wan besis pai ni belikan bor baro. Wan besis pai ni belikan bor baro. Pai hikmat jumi shingi bandin salat im. Pai hikmat jumi shingi bandin salat im. Kabro apa berubah masih mukul. Pai hikmat jumi shingi bandin salat im. Induait antipan kabar bulai tadi. Ko Immanuel kusim barnang kaan shuni. Iri baro ibirti yami. Unang kalim. Ale berkadim ini putrai kudlai shuni. Ko Immanuel kusim barnang kaan shuni. Iri baro ibirti yami. Unang kalim. Ale berkadim ini putrai kudlai shuni. Utrai undon rengka bat pim tong inia duwai to pen koloi ko trai bat wat slem shu wanra yala ka jingya rap nabene knamba ngi ki bangi bat kermen ngin yo ka jing penin da ka jing wan jame me uba im bada basensha junom la junom ko men ko para Syabang ini yok pediang ke jinggar ko na utrai na kene ka sakramen bakoit tam haga duwa. Togin angkar pa dia Jesu. Baunang pen kare yangi. Unang yarap yangi ban benglut ya ka jingdum na ka jingim ka jing. Ayunang
pen kui pat pen te maya ka meka parchu. Lese piki ba shimenda yanka neka Jintu wine novena Christmas but ka neka jinmane sacrament pidon hapadeng jam ka jimpang ka jinshiton. Lese pilong giba kam yaw ka rita. Lese pilong kelong kina. Lese pilong kun samla. Pidang don ka jingang nod banang wat yaw jisu. Lese pilong giba wat kalam sange. Pilong giba wat shida yaw try. Nadu ka po dang kelong kina hadu ka neka kelikma. Ayu try. Unang kerko iapi lemba kane ka jindu wai novena ay jisu na pensula iapi da ka jingi ka jo ay nang pende mai ka jingi mensiam jo ay nang pelong iapi ki kun ki ba wat shidai yabu kalam sangi ay jisu unang maklud igi popche unang pen kui iapi ko jisu ngilong ki kun jabe mela besiap hapo jongi ya ka jing shai ka jome lemba ka baptisma Mela bersiap apa jengi ya umen siam bakoi ban yarap yangi ban ken mau yame ban wat yame ban em ha ka jing shai ngilau gi kon jaga jing shai ngilang ken mau ko trai ha ka baptisma ngilai yo ya bu mombati ba me bangin nom pelip shu ya bu mombati ko jisu tau mombati kulong ulong ka dak ka shinjong jing shai ulong ka dak ka shinjong o klor Bat ko try lemba ka jingi bat ka jin pensle kabang ilayo pidi ang lemba umen siyang bakui dah kabalang ngila kela long kikun ki bakui minta ko jisu ni karpa dia me ba menom vengno nangi ya umen siyang bakui menom pinlip no minom pinlip no ya ka jing shai nangi wan shu hapo jongi ko jisu wan shaki ka sem jongi ko jisu ban pentim mai yangi ban pen kui yangi ko jisu ngam la ban im kalam mame kalam ka bor chame kalam mame ngalong ubat talot ka bat talot jisu wat num vengno ya umen siam na po jonga bangandup ya ka jing shai ka jame bangandup ya trangkat bat me ngangandup bangandup bodia me man ka por ha ka jingin ko himen ko para trang ya jisu trang ya ka jing shai trang ya ka jing pente mai ka men siam jabi Kerpadia Jisu bawin do penkui dia pi kumu David ubala duai ko trai penkui dia wat num vengno ya umen siam na pojo ula ting hadu kata bandu ya umen siam bakui na pojo mu haka jingi naka jingim ka jomu ngiru ko himen ko para katbangi dang im jingai katbangi dang im ya ka jingim ka bapata nginang pendu yang kata ka borjo ko balai ay nginang pentin mai lamba ka neka sni ka bapra jong ka jingtu wai novena Christmas ay nang penkui pat pentin mai yengi menda lamba ka jing don jongo Jisu haka neka sacrament bakui tam haka duan nginang karpa dia Jisu penkui yengi wat num benno ya umen siam na po jonga
ko himen ko para o Jesu udon hasenda joi padudang pende mayangi daga jing shai kabating shai halo joi ulam ka dak ka shin jong ka jim penim naga venda joi ulam ka jingit naga venda joi ulam uklur naga venda joi inakar padia gunadu ka donu tayangi ko Jesu pen kuyangi ko Jesu pen kai pen kiyangi ko Jesu bangan yai ha ka jing shai ka jome bangan num yai ha ka jing tu bangan kentai ka jing tu bangan kentai ka jing sniu bangan kentai ka jing blain basniu bangan lam ko bakan sai jome kar ko katrai pen kai pen kiyangi lemba ka jing kar ko ka jome ko himen ko para ginang dan ko siu par ginang yok pediam ya ka jing kar ko now Jesu baun de pen te mai ka jing men siam jome